Ka step ka babahana ka banta jongpi ba topin long ka sngi balakarku. Da ka jings ngos scam ba pin subscribe ya ka ne ka YouTube jong ka NTRC badru pin patlem shiki paralog jongpi. Ngi kren bat ngi yai kren ya ka ktinu blay ka ban long ka syarak hakelentia jongpi ka bor ya ki batlat bor ke jingkia iki bapang bat ke jing penbet iki bela sakma ke jing khot pat iki bela phaidin bat ke jing map iki badan kam iki jing map bat ke jing pen thamai iki bela manrim ke jing long mensim badru iki do ki bom dan bor ban ai ke bor bat ban le iki ne de ke tinu blade ke bor mensim bakut haga kerteng ga do Jesus Christ. Kom tangin ya pet bat nga na kitab yung Isaiah nong basaw po saw kada khot ka baar po saw ter. Hang nila yatu syapang utray Nongsiewspah ki Israel. Ngalaru banong ba utray long Nongsiewspah jong pi. Bat uneken u Jisu bla yap bat bla mipat. Kumno prophet Isaiah upen itu syapang no try uba pingat. Siapau no blay uba pisyakri. Siapau no blay uba map yapi. Siapau no blay uba penkia bat uba pelai lu yapi. Siapau no blay uba sumari ke jingdum jong kamit bat uba penki yapi mentaga step haga bor ba ka jongu. Uong igini ke ketin. Kumni wong utray Nongsiewspah jome. Ubala tau ya mena du ka kepo. Ngalong Trai uba pen long ye ki eke baro uba pen piar ye ki beneng marwai uba siang ye ke kendau dan mano bat nga ong Trai dan mano ba pila ban seriem bat ublay dan ganono ki jingek ke bau blay la ban penjam dan ganono ki jingpang ke bau Trai la ban penkia dan mo kata ke pop bau Trai la ban map om dan Trai bala, try bama, try long ka bor jong pi. Haba kumta pin le kumno. Pin chutia no da ke jing so tight ngol white. Pin chuki no da ke jing long sakama ke jing mut ibrakan. Pin ya ja ke ne ke sngi da ke jing ngol leng a pisa. What I da lele kan long kumta. To pen jem jai la ka donu do try to pen kamen. To yo ke jing suk do try but shani au. Namar ke ketin jo blay kong uba pendam no iki dak jong ki balam ler uba pen lamwir iki nong kan uba pen pai de din iki bastat bar uba pen bi iki jing tip jong ki bastat ne de blay bo om dan nong kan nong kenya om dan sui krei swartero om dan klen om dan ka no ka bi ka ban ya ka ban kta ban penjot ya pi ban penyap ban penpang lam ni bakan hir thama ke jingem jopi henreno blay un pendam lut iki dak balam ler baro iki kam jo sitan un pendam lut komta un sari ke ying jopi ke don hut jopi daga snamu jisu badaga bormen sim bakut kan wan ke jing khia ke jing pelat kan wan ke jing job bat kan wan ru ke jing mam komta wat ye ki bastad un penbit wat ye ke jing tip jong kiru kan bit si bon ba ki failure ki don ha ki briu na ba ki long limited ki long boput ke jing batai jo briu kala ban snow shifting snow ma snow day henry ke jubab ke day no try anam donu briu bala ban snow thu wat ban tip ru la no niap bat la no kot ke sngi henry try bu e ka donut ba ke jinge mo briu ha ka kti jong o ka Bible ke yutu ang new try pen pau wang ang along try te om danu weipat na Lord jonga om danu blay bar ka ni ka de ka kerteng ka jo try ka bau kwa ban pen yutu shapi bau long blay na Lord jo om dan shu wang ang along baneng kong bat ngang along ba khadu bat na Lord jonga om dan blay shu hatu pinang snow shifting ban ngai yo pinang artetin haba wan ke jing pang jing crow wan ke jing shitam haba wan ke jing shat thambor de ki sui krei jing pang jing shitam haba wan ke jing shakren ben ki lok ba i jong pi pi sha ino pi sha shechukor lemni pi don ha ke jing long mar wei leng a pi sa
Pi don hagada ka por ka ba pi pechenu shinu omdan la dolenti ka tin blay gong wat shifting lem ne wat kawe kani kalong ke wong ngam shom la pen pai ma mi hami na du men handai bat ngala pen pau ya ka bat pi long ki saki jonga donu blay na lord jonga si shaum donu mau siang ngam tip yau no ru ong trai blay ulong blay ba crow a khot ye pi ba pinyo yau no blay ulong ba crow o ba kit no ya ka pop jong ka perthai baru ba tho ya ka peneng da ka da jong u bat ye kit lum ba jong ka ka man jong u o ba bu ye ka turiao ke ling hok ti jong u bat o bam ju sam tia lem ne yo tia na mar ulong na bom ju kot shapam ju kot neu deu blay jong pi to ki judgment ta kup ye ka boru try bat kan ter no ik jing penwit baro ai ka jing sluru try kan wan ba ka bor men sim ko kan long happy to long slur long klan pinam snow marway don ka jing pen pau try dam nen jo pi ki ba don ka jing snow marway pi snow bom don bala ban snow thu ye pi pi don na ri nong way pi don marway ka kamra ka ba pi shong pi tia pi don hagata ka jing snow ba pi mla ban ye slop batno han reu neu blay ba pi shakri udap ye ka beneng ba khandau wa ngam dap ye ka beneng ba khandau don na ki kamra tia don na po nyam rau don na bakut ka duriau don shaki klur shate se beneng omla ban buri ye u na bawlong omnipresent god blay badan ki jaka baro blay batip lut iki ke baro bau blay badan bor baro neu long blay jong piu blay jonga to kermen how try ko kamen sim jong pi bat ko kamen sim jonga up kermen how try ka jing panem ka wan na u to blay kerku amen.